Ki MDC Voice of the People's Party bana Khasi Hills Autonomous District Council ba Jaintia Hills Autonomous District Council ki balawan ban Aijing Kershan ban Aimin Sim ya ke jingyaki Chairman ke Green Tech Foundation mental Henriusngi ki lapan pau ke Lyngngoh ya ke jingkwah ke Sorkar ban pynïeng ki 5-star hotel Lumpongdeng. Kita ki MDC ki badai na Khasi Hills District ki kinthop ya uba Powell Soklet kakong ai ban Dublin El Nonglat uba Seibor lang warba uba Edison khar umnuat na lor ki we. Habakran shikinong thok khubor uba Powell ulapan pau ba kajingyaki ka GTF kadai ka badan shisha ka jingtmu ban pinne pensa ya ka may mariang bat ki saudong saukun. Halor ka jingtmu ka Sorkar ban pynïeng ya ka resorts hado Lyngngoh Lumpongdeng uba Powell ulaong ba ka jingpynbeij jang ka Sorkar ki longtang ban pynbeij patba bat marpersha ya ka jingdawa jang ka Green Tech Foundation. Ulapan pau ke Lyngngoh halor ke jingkwah ke Sorkar mantai ki 5-star hotel hakeleng ki jaka bat khamtam ha udau Lyngngoh Lumpongdeng o badan hapdeng kawa yam badairu ke jaka shong ki sim ki do bat jing thau ba im. Ngatrai ngam kam ong ban ong mangi ki don kila patai khobor ki bala pendi ba ora ka soka kon kanam pom uwe uding lai ka jing pom diang thi lumpom nang kalayat ka long in blak an wai kala pau kila patai khobor pau da ki jing sisaru bala pom ki ding to ong ban snai kita ki temporary ngam tip sna de darah ni de sna darah kam pom ki kalong ke don kam marsim ki to ka dol nong tu kajaka ka betul ka orkid otek la biang pagi jaka hantu betul kam marsim kata ni ka jing sim kata ka jing tumu dengan Sorkar ka jing tang mas penbit bangila ban tei kita ki hotel bangila ban kring ki to sai kata ka jing wadi ka tu sen kat kanu e de ka penbetoi ya ki pai ba jong keri ka jong kadi ta ka jing tumu jong Sorkar ban jang ki katu ka ne tang ban pendusta elade ban ditatno ban pen dililam no ki kendau ku siap ki ba ke jing penlong kamar yang ka bitanat ba kumjuru ka ba long ru kata ka joko pom ka jing aja dok hai ki pai ba nang sosang kemudian sodong jang ka pungom yang